ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongilam jong Khasi Students Union North Khasi Hills District hapo kajingilam jong President Usamla Ferdinand Kharkamni ha khandre tere ko bana no pra arjar arpuai kila yakendo yak Deputy Commissioner jong Riboy District ka Kongrosita M Kurba bad bandawa bade banthong de kajing tokit Magister ne Magisterial Inquiry hadin bakaseng kalalap yak jingduna tho jong ki GI pipe ki balamang ban pentrai kam ne benta ka scheme Jal Jeevan Mission hamigalaya Kani ka jingdawa ban thong jing to kit ya ki Borson Shar District kalong hadin baki dikhot ka seng ke ya ban ya ka trok jong ka company ya ka bala tip karteng kum ka Jindal India Limited na ka jilna West Bengal ka bawan kit di ki GI pipe ha office try kam jong ka PHE yang jungi ka seng la pun bet ka chutho bawan IT bawan IT IDC da pai Indon pun bet ya IDC madam makyang But lemba jungi bila air kena ka jithok abla thok sai lemba kini points ki ba bajian untuk menden ki biang ka kumpi pipe quality joki but kum taru ni la brief ni ba ki island ki bo CPC le kamploi lemba jongka jingtawa ka jungi lemba jongka ministry inquiry but lemba ni inquiry so kan ong iti ba kali ki stang jungi hapo ka district shwan ingkom buat lemba kaneru ni saksim ya ka cimputip jongi sha ibor bahlor na po sankmi buat lemba na po sankmi ru ni tembet ba kali ka scheme kepada ka GGM scheme ka ba keren tang po riboy ba konlong ka khoi ka posuba ni yo ka jitre ka ba ka banong ka cimentoy na mata tu ki longying cimenyo e ka collection up but itu kisnong ba dang yo ya ka jing pensuk kajuki penyo ek umbam undi khoi bosuba buat ka ba penbiang pendap ka uyik buat gumong mene ngong ba ka jiptip jungi sport mi galong rang idong kam maniat buat syapo lopaita pot dengan penhapen tip shadow syapo central government ru ni hadle ya kada idong kam ba kene scheme pada scheme minta kisnong how jungi kepada khamtam gini sa hane ko ka rural areas bala penbenang penmang khanang banginyo ek umbam di biang ba numbang di jingtho ni tho sai ba kadai ka low quality kum ki pipe ki benlong ki medium quality kum jitho kum 7.38 kg andre kimi tang kum ba 6.1 something kg te kata juduna kilo tami ai ala puduna pai ka quality but kumong ba lada quality kaduna aba kum ha jaka jungi ki babun yaune u kundo saw nani ki iron contain pan bam sarang yu tu pipe ka baong ba une bane arto lai posnem kan pulong pat une tang hapo system ye tanong hajudo dong pada hujung opor habangi ong isa ha jaka bolong lu habangi do kam man ben yu pipe ru tang na taru la pipe pa pipe bat ka ba do kam e halong hane ni sotho bala dala implementing the scheme la ya sai hadu bane kasadon ko ikapor ka ba kani ka scheme kanamlong kum ka jingso jingkwa jong ka sarkar kami bat pembiang kumbam umdi bane tang system a hapo jong ka district ka jungi bat kumjuru hapo ka jela ka jungi ladang ong kentin ka ba khamkhor kalong bait ka bamsap abong bamsap kamot ka jikta kamta yangi ki paiba khamtam e yuduk sup uban up ya kane ka scheme kamulong sisya ka scheme kamulong ka cimentoy namtang chungki tilada kawan long kumde nomor kipor mensuar klai ngilaya lemba jong khau plastik kabala poi seduk sya po jela hapo ka jela ka jongi hapo shilong bat wat ngilaya lemba kini ki jaka go down ki bron station po khanapara ni tip sai bakalong kumta pat ni kwa ba kane kanam skut tanghane po inquiry handai ban kem ki bru penukam bakala ya kane scheme dak ba kinyo jumtoy lede ban ngong mene ba ngi nak liang jungi sedang swatang na po dekat district jungi lemba i kliduk jungi ke district i madam RM Kurba but hadin kane ngi sabut ru ini kwari haduk anu kapoi but ngi poi ru seduk seselong wat langi don kam benlek seduk sepoi CBI ru ni aptip yaki bakin lek kam namar ba ngi don ki proofs ngi don ki kot ki slide bo biang ke baladai ke por ngin sa pen i ikat kum ke kam jongka inquiry ke kam tam le